Sesisian pat nagaliang jong Good News TV ngi pediang sobha yepi BAROH ki bapet ya ga program ke jongi ha ga janmit bat ngi KHUBLEI yepi ha ga KYRTENG ga tiang tam ke jong TRAI bat unong penem jongi JISU KHRIST ha ga sngi ngin wan lam shapi yeki khubor Lyngrah ke Nonggrwai bat kumjuru Lyngrah ke ktien ke jong BLEI ngin sngap bat ngin sha skor ki khubor ki ban wan lam shangi ya ke Nonggrwai Lyngrah i Mr. Wankitbok Lyngrah na kabalang Presbyterian Put Mauri bat kumjuru ya ke khubor na ktien ke jong BLEI ya kaban sam hangi dai Reverend AI Kharshiing ngasupen gan maru ya pi ke bapet yang ni program ke jongi bahagia ni kesisat jan ke banwan ke khandai turik ubenai April 2000 RPR namar ba ke shipau turik u April 2000 RPR kandai ke Palm Sunday kumta hakin ke khandai turik ginwan lam shapi ya ke jingikai ke kerpang ke banyedai bat ke Palm Sunday hagaba on ai hangi ya ke jingikai nagaktien ke jong BLEI dai Reverend W Umdor ti hadu bangini syampat tu Blei Un kyrkhu yapi BAROH jingkit bakia kabanjur shisha banra yani hangta uke uda ngate jisha uso lem hajing kuslai rem bun sin ni ma habaka jingsha ka phet no sha jngai ha tu me don ha jan jong ni trai
in ma me yangi ha jing ya len ti ya jing im tang ha me ngi a u ker u da na te shi sha u snow lem ha jing kus lai leng ba ka biết ba dum ba trim đáp chính ma JISU un ken un da JISU un ken un da KHUBLEI BAROH kinong ngap ya kanika program KYRTENG ka batyang tam ka jong TRAI bu nong panem jongi u JISU KHRIST kalong ka jing kemen banya sempat si sien ha kanika por ha ka bangen chaskor ya ka kupor na kekten ka jong play ling ba jong kanika por kwa ya ka banya lam jong mut ya phi halor ka phang bat ka Pyrthei kalalong ba Khlem dur ya ka bala pensong Nongkren na ke kitab Jenesis kalanong ka baneng kong ka khat ka baar ka bang kum ni baga Pyrthei kalalong ba Khlem dur bat ka basuda baga jingdum kalalong halor ki khmat ka jingjelew baru mensimublei hudaki halor ki tungina pet katto kat ni saphang ka kitab Jenesis kalanong ka baneng kong ka khat ka baar kanika benta ka di sibenta na ka jingitu khana sa ke jingpulong JOBLEI ha ka kitab Jenesis kalanong baneng kong ka khat ban kong la ya thu ba blei la thau ya ka baneng ba ka khando kini ki jingpulong ka baneng kong JOBLEI ki pen kan mau yangi ba ka baneng ka long ka ka shong ba ka khando ka jai ka yu ka jat chong kanika pani ba ka hok long TRAI ya kini ki jingpulong labat JOBLEI hi mdan bala ban kam kanti ya ka beneng ne ka kendo henry tang JOBLEI hi ubaran ka hak halor jongki haba pusan jeleu haga ne ka khat ka beneng kong la tep ya ka jingshisha jong ka history ya ka ba omsim lapen pau kat khat kabaring kong ga yathu yangi ka por ka ba kita ki jing thau ba ki da ka hak ka JOBLEI ni ki TRAI ki ta da ka hak chong ha ka ba play u tan rai jong ka hak usun shar ya ka ta ka por ka yathu yangi ru ya ka ba ka jing bishni kam pat la ban bam kruin ya ka jing e ni ka jing shon kam pala ban yu rat ya ka jing TRAI lang ni ka jing le persha kam pala ban kertep pen mensau ya ka jingalong kawe ni ka jing pihun kam pala ban penluat pom ya ka jing esya BAROH ki yeng rang ba ban pensan dapen long riu ya hak JOBLEI kat khat kabar pat ka pen palang sekawe ka rukom perkat jong ki nong pule hang ne kam desu ka peneng ba ka kendau bala pendon kam henry la pendon kam da ka kentien Pyrthei kanika pen pau ya ka jingmot jong nong thok ba mot su ban kren ya ki ba JOBLEI ula thau henry ka kentien Pyrthei yang de ka thau ya ka jing pen inia sa phang ka jinglong jing ne ka ru kam lada ka thau ya ka peneng ba ka kendau kumbala kren na ka khat ka beneng kong ka jingkali kami kumno JOBLEI thau ya ki ba ulapulong hagat khat kabar kidan ki kentien kum kaba Khlem dur kaba suda bat ka jingdum ki pen phalang ya ka jingmot jingpur khat ki nong pule sha ki balong persha ya ka bapaka ka janai bat ka papa haba ong Khlem dur kamot
kanu ka kenram bom dan jing itanan kaba penthop ria ya ka hak da ka jing auria ki jing mot jing perkan kada du bayi pelia jing ru labia phong rai da ka jing bomon habong pat suda kamut kanu ka bom dan ni ka bathli kada du bayai pelia jingim la sertap da ka jing bom kermen kat ba ka tin jing dum pat ka kedup ya ka ba klemdur bat ka ba suda namar amla banyo ya ka jing itenan ka ba pelong ya ka jingim ban sutare rumah shani bat satai nyuma kini ka serwet jing tep kipen palan jing mot ya ka tur jong ka jinglong jingim ka ba donap teng ka jinge le persha ne ka jinge kanan wat lau blei ula seng ya ka sertap jingim hakat tep briu tep blei ka ba nangta ka pelung ka jinge tep lem Henry ya ka ba kut jong ka khot bat lai jing kermen bau min sim ba khut usen shar halor kita ki jing pelong ki bau blei ula pelong ha ka ba janai bat ka ba paka haki khana pateng Haman ke jaj ben reu ki don ki khana puriskam ki bet khu kumno ya ka peneng ba de ka khandau la thau kat kum ka khana puriskam jo ke nong Babylon la ya thu kumno ba blei marduk ha ke jeng ya kanat la penyap ya ka blei tiamat na ka met jong ka marduk ula paria ki ar benta ba wala pelong ya ka peneng ba de ka khandau Lese kat khot ka baru kapen parang sata ya ke jing mot jing berkat jong ke nong pule ke start batai Bible kia thu bagai kat khot ke keren sapang ka jing yeng ye le persha u Lucifer we ni ki angel rangba persha ya blei kada du bala shop no yo Naga kan huon jong ka peneng haga de kapor. Haga Bible simladon kanu ka jingbu jing tho sapang kani lai tang aga jinga thu lopa. U Isaya ka bong kumno melahap na peneng kolor shai. U kon jong ka step kumno lot no yame sa ka kandau. U ba laju pendem len ya ke jat ben reu. Ya ka jing janai jong ka jing pulong jong blei lapen sneudur dau nongyele persha. U nongyele persha nalaga jong ka kanun u yang rangba ban kni ya ka jinglong kli ha ka ta ka kanun. Kata ka jingele persha kampen sneudur ya ka jing pulong. Ben ban ya ka jingem. Habadon ka jing yang niele persha. Ka jingem ka bala pensan na ka HUBLEI ka sneudur no kani kamut bam dansu ka jinge in ka jinge buram markelen ka jinge lang ka wei ka jing shania bat ki wei ka jing ba Henry uple den jong ka jing bishni ka jing pihun ka jing sarong ka jing suan bat ki wei u bam du ya ka jinglong jingem kabala sensyar da ka hak ka kubor na ka benta jongi hakeri ka sngi ka benta banom ya pet jangai ka jing pusan ya ka kten ka jang blei tung ya plate jing mot tan ya ki niki line baka Pyrthei kala long ba Khlem Jenesis lenong nang kongat khot ka bar ka jing pulong ki jang blei kin long ke bajanai kat baka hak kadang sensyar ya ka jinglong jingem rei nda ba ya kata ka jinglong jingem la bia phong rai da ki jing tengit ka jing puson ka donun ka jing klemdur ka kejap ya ka jingem nambar kata kani ka lain ka don la ka jong ka kubor na ka benta ki kristan Hake di sungi ke bementa. Ke banengkong.
Kajing Khlem dur ka Pyrthei ka pen I ya ka jingim ka ba perkhat tang ya lade. Kajingim ka ba perkhat shimet kami na kajing bomlong at kar ya la ka jingim. Kibriu kim kwa ban ya TRAI lang. Bat ki wei pat namar kajing TRAI sdio. Ni ka ba jing bom sya ya shania. Ki perkhat batang ban bit ban biang ya lade shimet kalabiang. Wala dadai ban thombor ya ka akor longbriu manbriu nega akor tibriu tiblei. Kachingim ka ba perkhat tang ya lade ka kertepen mensau ya ka chingelang ka wei kum ki Kristan. Iset sukor ya ka jingsisa tang namar ban bit ban biang ya lade. Ngipen kalam kesang ya ka hok longbriu manbriu tang namar ban yo ya ka bangikwa. Kajing perkhat shimet kala pharia ya ka lang salang ba ki ba rius pa kala nang rius pa bat ke batuk ki nang dok kumba u amasuang ni lapen bakla ya ka lenti jong ba loi loi kachingem ka ba perkhat shimet kala pen makia ya ka chingem tibriu tiblei da ka ba ya shanglem bat ki kambom saiso jong ka jingdum kumbang Paul sha hakashitish ke nong apesas kala nong ba san kat kat ka bakat wei ka jingim ka ba perkhat shimet kala pen benti yang ke Kristan ban kanat kar haka jingim da ka ba pen shaskor hake mensim ba sukor ba ka jing hikai ki ksuin ka jing bomdan kaman ban kanat kar haka jingim kum ki Kristan Kapan long asap yang i haka jinget baka jing penlen yang i ban sarong riublei. Dan buon kiba pen stat yala de ban pet yap saka jing penem. Tang ba ki pen melen yala de ban yala birya ka lenti saka jing penem. Kini ki pelong yang i ban marwe. Ban perkhat marwe. Kaktien ka JONG ka maham kong. Wat pendem yala ka dot nun. Saka no kanu ka basniu. Ya ka ban lap mit hai ke jingle ka jing sniu. Lem. Bat ki priu ki bale ya ka boman. Sam sispa saw huwe kat khot ka basaw. Ka jing sha ka jam no ka jing ka jing perkhat shimet ka penlengkot ya ki ti ban kener seki wei da ka bangi pen ngai ya lade now play namar Nila lor ya kajing bomman. Ot ya kajing bom hak. Bat bam yau so kajing lam ler. Kumbang Hosea kalanong ka basipaw. Kat kot ka bakat lai. Karukam perkat ka batang ya lade. Kalapan ut plak. Ya kada kajing ka bau play wala ais ngobha. Da ka bakni kentet. Ya ka hak bat jurot. Ya ka hak jong kiway. Kabar. Kajing Khlem dur ka Pyrthei ka pen I ka jingim ka balingkar haka TRAI ka kta ka TRAI ka kta ka mission ka KHUBLEI ka baula shania hake briu nadu kulong kuma lapen yo banta hake briu KHUBLEI ban TRAI ban kta bat ban yo yala ka bam kaktin ka KHUBLEI ka ong da ka jing sep ka khamat jome men bam yalo kupu hatu bam men da phai dien pat shaka khandau Jenesis lala nong ka khat ka bakhat khandai ukasi ruwa ka sign per khat jong uang kamai ya ka hak namarus ngau tu bau ma ka ni ka Pyrthei da ka hak ka KHUBLEI ka jingle kalet panat ka ban kanat ka haka TRAI ka kta kapen jalan lene kapinya jingai yanga bedepi na ka jinglong bahawa pen ban kapen slur yangi ban thala ban lamler haka ni ka jingem kaktien ka KHUBLEI kong ka mensim jong ubal ya ka ikwa te kam yo proverb kalalan ng kat ka basaw Haka TRAI ka kta menta. Nyimpen mi su yala ka sep ban yo yala ka bam. Pen ban ngilawad ya kilat kilenti kumno ban kenshaw spa.
wala ka long ka lenti da ka ba shule chubor haga trekakta ngim hon shu tang ban yo yakabam henrei ban reu spa reu po haga rep karyang ngim hon shu bagai kendau kan penmi kat kum ka bor bagala ban penmi penban ngila pen bor ya ka ban kan penmi bon sha ban ya ka ba ka penmi hakai kai ka pateng ngila pen mutlop ya la ka donut hakai chingkwa la lot kat adu bala peleng khot no ya ke rang le ke chuki hakai kam sorkar ngila lemon da pen alia ya la di hagata ka bala shania pen ban ngila eat ban pen bam sap da ki tien shalai ka kwan mentai ka tien ka jo blei ka ong ubreu bathala uya ta ka shuntur ka bumutlap u khabrip dalaki khmat u kren dalaki kchap u pelong ke dak dalaki shinreati ka jingmutlap ka don na ka donu chongu upun ya ka basniu halaga sngi ubet ya ka jinga ka ja proverb nril nang ka khat ka ba khat ar haru ka ba khat sao haba ka tre ka ta kam don su ka jing khan atkar namar ka donut ka ba pun ya ka jing per khat bom man ki jat ki ba stat ban pet ka jing sniu kila kham pen slor yake breu ban im Khlem da khan adkar ka jing le klet ban khan adkar ka pen put plak yaka mission ka KHUBLEI da kikti ke ba pen mi snam yake ba loy loy khambon sin hi gi training ta haga jing im ka ba ban la ga sngi ban yo yaka Pyrthei BAROH ne ban thau ka jaka shong ne hangta ka jing pen put plak ya ka jing matkar lingba ka TRAI kakta ka pen shang makia ya ka KHRIST na ka jing bom hon Walter Reuter Wong ba ka numdan ka jing khat ba kraw ban ya ka ba shakri ya la ke parabriu ka numdan ka jing no sunyang ka ba kraw ban ya ka ba rap ya ke rangli ke juki kanam dan kajing sngohon ba kraw ban ya ka ba TRAI da kajing atkar ublei u khat jingi bangenem da khan atkar ka TRAI akta knang banai kajing shakri ka ba Khlem jing kjum ha ka mission ublei upol wong ka ba phile tu TRAI na du ka mainstream kambau TRAI bat ha ki brio kolasail Lailanang got khot kabar ulai kabalai ka jing Khlem dur ka Pyrthei ka pan I ka jingim ka ba Khlem ka tipriu tiplei hi ka jing hi kai ka tipriu tiplei ka ka Nongrim jong ka jingim atkar ha ka jingim ka ba ban la ka sngi ka tipriu tiplei ka mot ba ki priu ki im ka jingim ka ba buram bat nyokor ya ka Longren yang man yang khom ki para nong cha thau bala thau da wei ublei ubelong tan rai jong ka jing BAROH ladu kolong koma ki kasi ki kane kor ya ka jing long ka wei bat ka jing buram para priu bat kim chu pen slur ya ka nu ka bom hak ha ka jing kat ba ka jing kanang telun ka tipriu tiplei kam long shu utalai blei uba srdo khak ya ka jing hak habam srdo shu ya ka long breu man breu dau talai belai ka pen put plak ya ka jinglong atkar haba pot ka jinglong atkar ka pen yap troino ya ka ko long breu man breu haba yap troin ka ko long breu man breu ngila shuteneng ha ka jingem Kristan ka jingem Kristan ka beshuteneng kalapen man thala no ya ha ki jing perkhat jongki komta lapen senyat yau ya ka donut bi jongki kumbau pul sike nong room ka nong ka benang kong kat khat ka ba arsan ka jing bijai
Kajing pen bijai ya kajing long adkar. Ka penlong jingshakri ya kajing lam ler. Karadu bangi dale sang ha kajaka kentang. Karadu bangi persim dur bakani ka Pyrthei ya kajing jingshakri blei. Kum ki Kristan kam tam yangi BAROH kiba la kam ya ladi bangi di ki kon ke jong blei. Ngidon kam ban long ka basian na ka donun. Om ke bashita than na ke jingim ke kenjaman sim Khlem da kanatkar yoba ka mutlop da ka jinglerain. Ha ka jing persang ban riu blei. Tungin kan mau balada ngim nang ban kanatkar ngim long kum kan nong ngin long kum kan nong ba ka balatwa bat ka bom don kan rom namar ka ta ka tien ka jong blei khong tu wat sha skor no phi ya ki jing es lok bes new ki jing ya pen pot plaken ya ka akor ba ba to pin a kendet ben riu hak bat wat le popi khatu yawai ka jing khot yang ik Kristan ka long bangin da kanatkar ha ka jing long jing ka paman la ka singi ka jing Kristan Khlem ka jing long atkar ka pen song lenget ya ka jing bom riu blei bat ka pen long a sap yangi ha ka jing bun sien ge jaw man ban yo ya ka jing bom long atkar ha ka long briu man briu ringi pen tenget ya la ka jing mun ba ya ka jing etiblem kani ka kubor ka khot yangi bangim day balong ka tao JONG ka jing long Khlem dur kani ka Pyrthei ringi don kam ban kala ka ba mut na ka ba pet yap no na ka jing auria ka jing bom long atkar na ka ba bebraya ka hok long TRAI ban da kanatkar ha ka jing Kristan knang baga jingsu KHRIST kan sensyar hagi don o jong pi Blei Un kyrkhu nakabenta kapuram ka jong u amen tungin adwai yango yeme au Blei namar ka ni kapor bangis ngongu yeme bamelay lam yegi yango namar ka ni kubor ka ba memelakren apeng jong e bat kan rabi it isne rap yegi Kershan boregi ya kabangi ko TRAI ngin IT la ka jong ka jingim shme kabangi a TRAI nginam su aga ne ka Pyrthei ki ba Khlem dur ne ka ba sudam nreya rap yangi bangin aga ne ka Pyrthei ki ba penpau si ke weipat ya ka dur ka jome ko kanran ya rap yangi bangin suda ka ne ka jingim Reban pendap yangi tau men sim koin kan rabi itu isnei nama katai ka ban pensait bor bade ka ban rap yangi BAROH ke bas ngapat sa skor ka isnei ko TRAI ka ban kyrkhu na ka ban ta jongi langi wei pe wei ko TRAI ya ka bakaktien ka JOBLEI kalakta shikade ka jengim jongki hagane kapor TRAI dalau jong men sim pentengan deke pensaya ke bagenang ban jit ban yat ya ke jengem ka bakin ba ke Pyrthei sim ba ke kapor ko kanran snow ka jeng khat karpan ha ka KYRTENG ka jong TRAI bu nong penem jong JISU KHRIST bada ka bawai no ru TRAI ba ke jengit ba ka jong Blei kupang Kajang ka jong JISU KHRIST bu TRAI ka jong slok ka jong men sim thu ken long ring kat lembat ngi men pacheru ki bom ju ko ru amen